Shubor nakashlem jong unong san Hima. Kumkada gajing buram ya ukpa Bakhuid upo Francis ka Archdiocese jong ka Shillong ka Bthah ya baro ki Jakapuli ki badai jong ka Balang Katholik ki baha papo gajing pet jong ka ban Aishuti ha sngi tho diang ka arpusan tarik ya yong arjar arpusan ha ka shithi balapha shabaro ki principal bar ki khle jong ki Jakapuli Katholik u auxiliary bishop jong ka Shillong u Reverend Bernard Lalu Blokindoi ki Skul ba ki Jakapuli jong ka Balang Katholik bakin Aishuti ha ka arpulo tarik ya yong Batman Pynlong ya kemas Bakhuid hak arpasan tarik kata hak sengi sajan hak por shifa bujimen step kebadai ke sengi tap ya ukpa Bakhuid gidan hak por jong gejing sngosi bat jing snolem halor gejing klat no jong ukpa Bakhuid ba ye jongi upo Francis latho u bishop lalu kum kadak jong gejing buram jongi u pontiff ba khledo bat unong bot dien jong upita ngakerpat ya baro ki Jakapuli jong ka Balang Katholik bakin Khang hak ti sengi Tungin ay duway na kabanta ka Balang ba di ukpa Bakhuid ba i jongi ba ukpa ba i sin ay un pediang ni u ha jakasa ka ba bom jukut jong u bat ngin bo yela de da ka ba IT ka Balang ha ga jinga da ba jinga sa jong ka Maria Thesoti ka nongker khu jongi la bendrap u bishop